Kesengi ke basis pak prapen rio. Ha ke kerteng upau kun mensim bukut amen. Kutra Jisu tu pensele ingi dak mensim bukut jongmi. Kasti banikong Petrus kalau nong ke basau. Ukris ulah syak shitam hakado namar kata tu penkelanya ladi hakaju ke jingmut. Haba ubri ulah syak shitam hakado ulah kenno ya kapop. Pimdai ben penlut ialah ke jingim kabadang sa akan ikapertai haki jingko abrai henry kamon ublay. Pilalak pensarwai kapor haban dabiang. Hakata kabakiriu pertai kia berngia. Da keba im auria ku abrai thala. Kerni kedi buat tanglang. Lalot di kiat. Bat lek sang. Ha kajing mani blay tau. Kinong keren bain blay kilingo. Bapimya pernop syuk. Ha kaju ka ahor auria kummaki. Kinsahap ai jingkeng ha uta ubala ap lupa ben bisyar ekiba emat kibayap. Nakadaw balay layalap eka gospel wat kibayap kalong ba wat penrem eki hakado kum kibreu. Kila mendang im hakamensim da kajing im ublay. Kajingkut jeng ki eki barok kerajaan. Namar kata wat kuslai jingmut. Tu im jai kenang bapindubla ben duai. Kamtam ai bakajing mar keliang kandon barabor. Namar kajing ketap klub ya belin ba kipop. Tuyakot basa keliang klem dak nyum. Kum ki sordar babha ki basa me kajing ublay ki babunjai. Tuya ailam hakiway pat ya kanu kajing ki bapila yok pediang. Uta bakren udiban ai ke kubor ublay. Uta ba syakri udiban lek kat kabor ke ba ublay ula ai hu. Kumta happy baro ya ublay deban pendan buram ling ba uji sukres. Hau kan long kaburam kabor sensyar junom bhor amen. Ku ba ye wat ngau lingo ba kajing tenju ka ba kum kading kan wan jia hap deng jopi. Kalong kajing tenju ya pi henrei kam dei kum ka ka ba khla. Tu ngau kumen penban. Ba piyo benta lem hak jing syak shitam ukris. Anda kapau keburam jung pin sasyat kemen kerhai. Suk mapi haba pisyak keren bain nak benta ukris. Naba kata kerukom umensium jung ublay ulawan syongsa api dah keburam. Pet ba on dan manu napi uban syak shitam namar ba ulong unong penyap briu unong tu unong kam siniu unong penjulor ya ke hok kiwaipat. Hendrai lada unu syak shitam ba ulong ukristan umdai dalilai ban ngau lek ran. Udai ban ngau pendan buram ya ublay ba udon ya kata ke kerteng. Kaya jing bisyar kelas sedang. Bakal sedang nak kaya ublay hi. Lada ke sedang kumni yangi kan kut kumnoi kitu ke bam trek ban ko ngu ke gospel ublay. Balada ubahok ulai im tang dak ba kan jia kumnoi ya ubah klem blay bar unang pop. Ti kumta tu kitu ke basya shitom kumbamon ublay kinyai le ekikam babha berkin ai tilot ialah kajing im ha unong tau ubam ju kelah. Kelenong kebasan. Ya kitu men kisan hapdeng jupi manga upara basan usaki jong kajing syak shitom ukris. Bar unong yok bentah ke buram ke ban sapau ngakun tu kumne. Kekenhun lang brot jong ublay ke don hapdeng jong pi. Tu sumare ka kum unong syarai. Tu syurai ka da kamon ngobha kumba ublay ukwa ya pi. Om kumbala penbor, om da kajing kwan mentoy bapo, hendrai da kajing kelut mensiam. Tolong kinuksai kekenhun lang brot. Klem da lek kenrat halor kitu ke bapi day ben pej. Kumta ba anda unong serai rang ba on pau pin sayok pediang e kapang sengat ke banteng chan junom. Kumju pi ke samla tu ko ngu ikitemen kisan ha kajing adai parama pi tu pen pau kajing suret. Namar ublay ule ting ikibasarong Henry kibas ngoret ule esbon. Tu pendam ya dia dah kajing ngoret hapo ke keti badan bor jong ublay. Kumta ba untuk kentiu pi sejrong ha kaya ke babiang. Tu bread hu kajing kuslai jing pi barok. Namar usumar sukher ya pi. Tulek tibri waktu syarai. Unong syun jeng pi usoitan. Usyang keleng kum using bakarho. Uwat ban yok ngut ya unu. Tu yang persyak ya utriang. Hala kajinget. Dah kebakan ma bakakenhun ki para banget kasyak. Kajuk kajing kenjar keleng kepertai. Ublay jong kajing ai baro. Ubala kot ya pi syaka buram bam jukut. Jong uta ukris. Jong ha ukris. Un penjanai dala di, un pen scam, un pen klaim, un seng nong rem, yapi kibala syak shitom sipor. Hau kaburam kesensyar, kabor sensyar, junom la junom, amen. Ngalat ho lingkot syapi da usil banus, ya abang nyau kum upara baya ini. Hang ni ngakentu bang asaki, bahkan ni kalong kajing besisya jong ublay. Tu yang scam haka, kabalang habibilan,
ya kabala jit lang bat phi ka ai khuble ya phi kum juru Markus ukon jonga tu ya ai khuble it markeliang ka jingsuk ya phi baro kibalong ha ukris ka tien jong utrai ngi sngongo ya ublei tak singi puli kalau nong basau kalau nong basan ha kalau nong basau ka kran ningkong spang ka jingai ne Kristan ukris ula sya shitam hakado namar kata tupun khlanya ledi hakaju ka jingmut haba ubri usya shitam hakado ula kenno ya kapop uji sukris haba wan sakni perthai usya shitam usya yap hakado jungu ban pelat ingi iwe pewe nak jing sya te merau ya kani kado jungi ha kijing ko abrai jong ka perthai ka bamut nang ni sakmat kumba ukris ula job ya kado hakaju ko rukomru ngi iwe pewe ngi de ban job ya kijingale ha kado ya kijing kwa abrai ya kijing kwa aurea nata de kijing di lalot ka lalot hakabam kadi kijing le sang kijing mani blai thau kini ki ki kam jong kado uji sukres ula penduk thiau ya kini ki bula penduk thiau te yang ngi barok khaj iwe pewe ki baladon ha uji sukres ngi ru ngi de ban kentat no ya kini ki barok pe ka ktir blai ka ongkum no kan ka kaladon mensuar ka por ba pi ru kum kiru pertai pi berngya da ka ba im ka ba aurea kwa abrai nang tare kerni kedi buat tanglang lalot kedi kiat kita ki hatu mengingi dah syak tek merau na yam da kum kini ki yang ngi wei pe wei lap lat lut nya kini ki dah kabor jong tra jing Jesus Christ but lada mengi ba ngi im ka jing im sisya ka ba ya dei dur ber kani ka jing khot ba mengi layo pediang ha ka gospel ka ba mut ki tu ki bri ka baju kran benya oblei kitu ki bri ka baju im pathar namar balai ka khlip mat ka ba mapi sedang ban kini ki kam snio am kitu ki parlok jung phi ba piche im lin lang bandi lang bane shong lang bane le lang kini ki bar kha am maki kin sa sedang ban long mau jin thut ning kong api kin sa sedang ban tunju api kin sa sedang ban kerko api bar kum ta ter ban pek kat no pilong serious sisha ladan dai lada mapi kelon no maki kin kemen ba kin sa abat ki ha ba khadu kin sa kerko kala kin sa ong ki shule men le men shwa henry lada pi ba pinut ban yai ne pi ne akhlenti ke badai am wala dana ba sedang kin sakren ko kin sa ong a numla kumne kumtai ber kumta ter kin penrem ha ka ba khadu kin sa buram kin sa ong wow kalong ba sisya ngarung aku atip lam ngarung aku ayo alam ya kani ke gospel kani ka de ka ba ka tien chu blai ka ong ngi iwe pi we kitu ki bala ben nang ipi pun chwa kitu bala kersum law api mentah kin yo ipi kin lingo kin pan kani ke jing shai pin sayo khalat ban sha ban pen shai la ne ban yalap ya ka gospel mar ke liang hadu khat ba khat nyau ong kum ni ka jingkot jing ki ka bala jan namar kata ku slai jingmut im na ka jing jai im ha ka jing dwai khna ba pin la ban im ha ka jing dwai ka jingkot jing ki baro khai ki jan tamang ngiri ban kan mau ka ni ko men ko para bi kata ka por jung ka jingkot ka dei ka sandur ka jung ublei ngi baro khai ngi ap khmi ilti ka ta tang ba ngi ap khmi ilti ka ba ublei ban pan pau waju nget waju shania waju ngop ha kitu ki bakran ban penting kum ni kum tai ka khubor ka ba penting ka ba pensier ngi kam dei na ublei ka khubor ka ba na ublei kan kta e ka do no jingi kan penmong ngi ba kan penlong ngi bangin kala ka ba mut namar balik ka pensungu tho ngi ka no ngi em bakla persya e ka sandur jung ublei henry ban si penting ngi ki ba khoi ka ta kam dei ka mon jung ublei ko kam dei ka mon jung ublei nai ngai ki ba tak dau ngai shalong ba jai shania ak jing kai ka tin chung play shania ak balang shania ak jing kai kham tam ju ka tin chung play bat khakta kur kom phin lan pulong jai la di bat phin la ba nyai ne ha ka jing dwai du khat ba khat ar tar ka ongkom ni ko ba e wat ngolungo ba ka ting tin ju ka ba kum ka ding kan wan ja hap ding jung phi kalong ka jing tin ju ya phi henrei kam dei kum ka ka ba khla ka jing tin ju ka ba kum ka ding kan wan menta o ki por ki la jan kut am menta ka jing tin ju ka ba kum ka ding kan wan tang ba ka wei ka ba phi dewen sung thu kani kam dei ka ba phla kani kam dei ka ba phla na ta kada ka tien ju blei ka wer ngi ben yai ne bangin sngo sarong bangilong kristan la rangi sha sitom bangilong kristan ngi ben sngo ka jingero ka ba khrau la rangi sha ya ka jing sha kran ben namar ba ngi dei kinong yalam ngi nong kit kam balang ngi ben kemen takadang so ngajing hikai jung ketien jung oblei kolong mar khongpong ngajing hikai jung pathai ha ka kam pathai kum no ha ba ki le ba ki bre kran sneu resign no her kadan no nail tray shu la biang henry ha ka kam oblei ong no
Lara ki brio ki keren banyak pi hakapor fitre kam babha pidang yalap kum ta terter. Ai ngu yo blai kemen syat kemen. Syat kemen ikum kata ka ike barokhoi. Kemen ba filong ki Kristan, kemen ba file ka babha. Kemen yai ne nai sange no. Nai sange no. Ni pada bunsien habas dan bakran kan tho yai. Kai bum giong resign. Resign. Hiar kerdan no nai teresio. Kata ka bomot ngirang don kajing perkhat bekerja perthai kajing perkhat bekerja beneng. Ngimpat dap la ngimpat syayalam da umen sim bakhuai. Ngin samahat kajing yale, ngin samahat kani kari ka benta jong kajing im Kristan. Kabasutunat bakaktin jong mulai ka kham ong ngim ngin me kendo jing e. Tama kadai kani bahap deng kita ke barkhat ngiyo kajing job. Ngila dap job lupa. Ngidon kamban im ya kata kajing im ko ba ublei ula penjob yang ngi iwei pe iwei ka gospel ka bamangi ngiyok priang kadai ka khobor ba bha ka bailam ngi sa kajing im hakala nang basan khot ba pra u Petrus ong ne pe usoitan unum song thai war ong bo menta ka sngi philala ban sha ai kita kajing ale usoitan sa ong no un plat na yapi usoitan le unang ya le asushu unang ya le asushu takdaw kun men ko para i wat ngol ngo ba phin ong kat bangarang jan sok blai kata ka jingale nang wan jing tenju nang jan usoitan uniale be ban pendik yang i iwei pe iwei tang bala ka jingkular ka dei kene gain bah u Jesus Christ ngila job lupai kini ke bar khoi usoitan un tenju unum la ban penjot ya ka jing em jingi larang i shania ngisno ha utra jingi Jesus Christ long thik ma pi hiare ki step na step baningkong sukhen don step na ba sipo shi baningkong ladang la hiare ba sipo ngapoi ba khandai ngapoi ba phra kamut bangan khap no ki khmat junga bangan ya da khap ngan sapoi sitrai ladang le kumta ngan sutung kho mo ngan samen saw hakaju urkom ka jing im Kristan ko long kumju hiko men ko para ba ye kamut ba mangam ta singa la job ka jing pensoi la chai ka singi ngan ya na da ka ba he pen at sedam la jong da ka ba he em ni hap ban yai ne ni hap ban yai le kani usoitan num sange no uap khmi lunti ban yo klon ban yo ngot yano re yano ni hap ban le persya mangi ya ka jing im la jong bakum ju e men ki para sedang na ka yeng ka sem jingi shwaning kong e hakal nong basan dukhat ban kong taterru u Petrus usneng ya ki para nong yalam ka dukhat bakhat a ka ong kumni dukhat ba a ka kun hun lang brot jong ublei ka don hap deng jong pi tu sumar ya ka kum unong syarai tu syarai ka da kamon sungha kumba ublei ukwa epi kumba la penbor da ka jingkwan men toy henry da ka jingklot men siam kun men ko para ba e mangi iwei pe iwei ki badan ka kerdan long nong yalam ni hap ban ken mau ba ka kun hun ka ba mangi ngi yalam ka de ka kun hun lang brot jong ublei ka de ka kun hun lang brot jong ublei ni de ben yalam e ki ni de ben betin ti ki ni de ben pensyai ki ni de ben hikai ki kat kum kamon jong ublei kat kum kamon jong ublei da kamon sung ba kat kum kamon jong ublei kat kum kamon jonga kat kum kamon jonga dekat kum kamon jong ublei teng kamon jonga kum unong yalam kala ban persya e kamon jong ublei ro ke kun hun kam dei ke jonga kadai ke jong ublei ngahap ban yalam kat kum kamon jong ublei kani ka wei bar dei da ka bas pun bor da ka balik don bor halor siki ngidon teng buona preng jingi habang yo ka kerdan nong yalam ka balang ngisngou ba la kya kam than le kisngou kum ka burden ngi iwe piwe kadau kadai na bang impat smutu ya ka jingpen em ka ba ublei ai ngi bangin dala smutu ya ka kerdan long nong yalam ha ka jutang bathamai ngin song kenrat ku blei sibun ba pi ai lat ingai ka ni ka kam teng ngisngou ban ong tanga katu kadai na bang impat smutu ya kekerdan jong kajing long nong yalam ha kajutang bathamai ban long nong yalam jong ublei ni de ban dap lo mun siam bakhoi tu ngi dap ne am hatu ngi sha yalam ne mun siam bakhoi de ban im kajing im bathamai kajing im ha ukris the life in the spirit life in Jesus Christ ni im ne am ni lala ne am wala taru ublei hap deng kajing dunak jing tlot jingi wa ai lat ingi siam ya kani kanuksa siam ya kani ka kamram siam ya kani ka deiti trade ka jing kemen haba ong trei mon sung ba kamut ba ngatrei mon sung ba kamatre dangalat ngalai dangamlat em trei da kamon sung ba kabamut ngatrang klem da ka jing knyum ngatrei klem da ka jing knyum lada kiwe ki yaro you try lada kiwe ki ben yaro you try ngan trei ya ka badai kata ka dai pun sutu ingi iwe piwe kum kinong trei ha ka balang
lane haka jutang ka batmai but kani ka day yang iwe piwe kam tam eru war hayeng asemro ngidon kam bar yakani ka ju kamen sim ban ong baki kun kalok junga baki kun junga day ka kun hun jong ublei ngang ha ban tinanti ki ha kalanti jong ublei ka ju kor komro kalok ya ulok baki kun ngang ha ban make sure lane ban ai ba pentikna baki im ka jing im ka bay day bar ublei kum ki kmi ki pai ki kun ban ong baki kun jongi Klara ki he kisan kilong engineer ne kilong doktor ne kilong ne kimlong ru kam lei lei ka baki dei ban long ka dei baki dei ban long ki khun ki bating buram ya ublei ki dei ban im hau Jesus Christ kila ban long doktor ne kila ban long nong sar madan ru kam lei lei ka bakong san ka dei ki sha ya lam ne em ha men sim bakoi kata ka dei ka bamut la ngi don kata ka jing ang not ni lasung thu si sha ya kani ka jing ong juga ketien jong ublei ka kun hun nang brot jong ublei ka don hapdeng jong phi kon men ko parab ki khun jong hiru ni don kam ban yala am ki yaki syakal enti ka jong ublei kan men to yu la ki long engineer ki long IAS ki long doctor ki long nong hikai bat PhD scholars ba pher henry ya ublei ba ki long zero hakmat jong ublei ka ingin ajubab ublei so ong ki khun bang ai phi di kun hun jonga phi pen long man ta kun hun jong uai jong ublei ni jong baman tak daw hoi ni penang pen start ni kwa iki bikin long bre man bre kin yo ke kam ke jam babit bebiang bar khoi na dong sedang kita di bakong san sudah henry ke baning kong ni haban keli hatu ki long ne em ki jong ublei lara kim long ki jong ublei somewhere we have made a mistake as parents some hangno ni la kum bakla phai sho ublei but baleng idon kaman phai sho ublei dekat bah nyo ko ong bread lut ekijing jong phi bread ekijing kuslai jong phi bread ekijing pang man sim kijing do nur kijing ale jong phi bread ekini ke baro khoi kijing bakla jong phi bread ekini ke baro khoi ha utra jisu namar usumar su kheringi yaki khun jong ngiru ni bread ha utra jisu yak kun hu lang brot jong ublei ru ni bread hakikijat jong utra jisu yak jing em jong ngiru ni bread hakikijat jong utra jisu namar ngitip ba usumar su kheringi eni ro jisu Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching e ka mela ai ngi hau khun jongi Jesus Christ un men jongi ba kading zo kaching e ka wala pan raham ki do no jongi do mun sim ba khun kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na man ta kaching wan ka hima jongi to ai ba kaching e jongi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but yakijing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pathai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubilee kan kar siu biang hangi ki pan grim jong kajing kermen ya kajing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani kajing e kan pan sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pan em jongi cha satla ka pathai chami ublei jongi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian gerap jengi Kristan tuduai na kumta jengi